bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Ke United Democratic Party State Youth Wing ke kentu ye ki patba ban ngop ha ki scheme ba ai ki minister jong ke National Party ha ke jing dan lang usamla Agusti Jerwa Joint Chief Organizer jong ke State Youth Wing usamla Richards Imley President jong ke UDP Shillong City District baru Joint Secretary State Youth Wing bat Shillong City kila penrem jori ke jing le tu jong ki nong yalam khaman jong ke National Party ha ke nam penroy ye ke jelami ke halia kaning election sna marga apply kalong ka badan kamdu yengi kong ka party UDP pan pensyai syafi ki pai ba nomor ba kemula pensungu mentan yipet ya kaning ka party NPP kabayo pensyar tang sidam ha kaning ka jela ka jongi dan ini jor bagi wipat ki party ni i kembang harus pak tam kaning ka party NPP ha pedeng kaning ki sidam ki yobat ki National Party ki bahe ki beladon bansen syara ke jalan ni kaya jongi kum ka kongres ngapa ji ikut pat ba kin pelut pat kin ki program ki baper lain ostang ka bangi i de ki wan ki brio nabar ki pelut berhoi kata ka jing pelut ke jongki kum ki parti kongres menchua banyak compare bat ka parti NPP menta kala kam pelut bun ka parti NPP ladang ini jor ya ki ki jing lut jing sep ki bangi pet sabar ki bagi lale ni smutho ba ne ki jing kelingan mi ne ki ofisa kan ni ka bagi sensyat tang shita kani baro ka pau syai ba kadon ki selendet ding jongki padin ta kadau ka bu kada ka jing keli hapring jongi menta kum ka parti UDP ban bu kini ki jing keli ya kan government belam dak NPP kamtam e chief minister tingin tu ba ni ba kajingrung dakhat bandrung kum ki MLA na kiwei ki parti bandrung shi NPP ru kaniru ko bo ha kajingkeli hato kilet banyo e ki scheme ha ki constituency jongki ne kumboong dai minister badan hak ning sarkar i ba bantai dor lingdo bagila terwasan klur way ka bandrung shi NPP ke kataru kajing kali gabu hatu kata kajingrung kijong kini pat shi NPP kadai nagita kijingyo bisa nagijing penbiang jong skim namar mi kijing play mau norem hamman kijaka ajong kajala meklia man kisni long ke aka ba ngimtip hatu gitugi skim ki bladep ne hatu ki skim ki ban urlong ne ki susah tong mau nong rem tikita ki ki jing keli menghabu hapdeng jok pai ba uban bishar awajit ya kane election ke pemerintah tingis nguthu ba ke parti NPP kamdesho ke parti ke baong tong hajala jongi ke baong giwe pat ki belarung ke NPP anda ngang asim ke National Party ke ba ki penbiang om tong ni hakas jala mekliah ndai ni ki hapunan penbiang ya ke jing don kam jing giwe pat di state namar gidon ki MLA pat dena ta kadau hakabang i ya kani ke kam ke ba ke NPP ke shem hakani ke term mas ni soper pan i ke jing don pisah jong parti kam garus pa hadu kata-kata ya ke jing perlu joki tede ta kadau kum ki pat ba jong jalam khaliahi in bishar ban pet bangi septieng ba hakani ke election mentaru lada nang terwayu MLA we bandrung si NPP san klur te ke jing the ajing penbit ke jongki kan long ke ke ba ni haban husiar banginum syap penbit haki kandidat jong ka parti NPP yo ki wan chapi ban penbit dak pisah ya ka bak pisah ka bamde hok ka bal ka di ke jongki bat ke bal syuthe ha ka por election bat nyo ban sin syabiang te dangi ailat biang sa isin ban sin syar ya ka NPP ha ka jela ka jongi te kan long ke jing ma ka bakrau nam tagari pakajai menteri tinga kerpat ya ki pat ba batukin ailat bagin pet ya ke regional party ke Sengrilung ke jela meklia ke bahetam ke UDP ya ke ban ailat sisin ha kan ikan timenta bangila ban sin syabiang ha ka kumbala pen sngo ya ke ba ke ba ke state youth wing jong ke party UDP halor ka jinglet jong chief minister da ka chopa ke leng ya ke ban
play ki scheme mat kumjur ban i bagi le haki snong ki thau ya ka ban yang ban padok dakhat ya ki mali syaka NPP te jing kali kumala kali mane da i joint secretary kalong ba kani ke jing pulut jong chief minister kadet de na ka party NPP ne de na state namba bangi i hagani ge ba yong ba po umpling kile dak chapa habang i hang tu kadi ga scheme jong pat ba de nang ta de hang tu ni ba tang nang ne na shlong hi ki wan dak chapa tinglai i ru lagi jong hikmat ru akaba hang ne po so yong ru ki wan dak chapa akaba we na ki MLA urung syaka party NPP bat kiwe ki chaka tikalik kawan yung chief minister ang i bawla travel bida ka chapa hagini kandiat tayo gi palalet te kata ka bu pajingkali yangi hapdeng kanik sarkar te lada ka deru kumbang ekran lada ka de ka NPP kumbang ong EP te lada ka pulut hina ka party ni snguthu ba ka party NPP hapdeng gini sitam kalala syaban pulut yung chief minister bat kapisa ka party kalbun bat kani ru ka bu pajingkali hatu nei kat ni kat ba state jongi hagi jing jenjar ki jing ki bagi no hikai ki miok tulom ki safa hadu kat ni ka bagi samla ki wat kam wa jam du ki miok te ba hakanur kom ba NPP tam sistem kala ban pulut kat ni kat ba ka jila kadan apa jing ki babun tini nak ladau ba ka jing kali ke jongi ibu apa ni ke sarkar ya ka ba travel jong chief minister dak chapa kom ka seng UDP student wing kom ki samla jong party ni shukun tu ban bu ka jing karpat ski pai ba nong thap bu jong ka jala ba kim dei ban sha pan ngop tani sha thiet ban sha pan biet haki tingkah sebai rupa jong ki wei pat ki national party namar kum ba kalong menta ngi i ba ki sngi ki bangin lech ka si thap bu kim slam shu nim dan pentas tang si banai hi tengi i ba keleng ki jing pen biet jong ki national party ki ba hakerteng jong ki scheme hakerteng jong ki loan lane hakerteng jong kinu ki jing yo jing mentoi ki ba ki penbiet ba ken ai si pai ba ki ba kim ju sko ha ki por ben shwa tare kensan menta tang ha ki kini bana election tang ki khilemat bagin yo ban boy ka election ngi ba kini ki national party penbiet ki scheme yo per kabaan habang iya lenti ki surok ki lenti singkian ngi balas dap bat sata lagi lama ki poster ki jingthok ki baharukom jogi ni national party ki badan akan ni jala ka jongi ha kerteng jong ka development ha kerteng jong ka roi ka par bagi ladap ban le ki development ki bagi ladap ban ai ka roi ka par keleng sakan ni ka jala ka ba it ki jongi hinrai ka bas ngsi ba kalong hongpong ya ka e ka ba ki pen i ki jingthok ki jongki kung pipat ba jong kajalang ngim simlai is kinu ki development la ni kanu karoi kapar apa parti NPP ka ba lam ni government kala le kung ka UDP state wing ni buru ka jingkeli ya ka parti NPP hakabang ui bu chief minister ringkat lang ba deputy chief minister ki penon kam da ka helikopter mulai canvas ki candidate ki jongki na ka parti NPP hakeleng ki constituency khamtam ngi is ki thai nom kandong bikinon kam aki penon kam nak ni ke helikopter hato ka jingkli ka long ba mano ba siu ya kani ka bai helikopter hato ka siu ka parti NPP ani ka sarkar kata ngi ka wan bu ka jingkli ya ka parti NPP hoi ka TMC si Turki sentiu ni kala ya ban tunai hoi ka TMC si Turki sentiu ni kala ya ban Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela